khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u pulit na Bihar u la shah suspend hadien ba la saphriang ka dur khih kaba la ïohi ba u pyndonkam da ka suloi AK-47 ban siat ïa ki samla pule ba ïakhih ha ka 25 tarik Naitung ha Siwan District ka Bihar. Ka jingkhang dam ha katei ka jylla ka la sakhi ka jingïakhih ha kylleng ka district da ki samla kaba la don ka jingïapynibor bad ki pulit ha ki katto katne ki jaka. Katkum ki jingïoh jingtip, ka tnat pulit ka Bihar ka la shim khia halor kane ka jingsaphriang katei ka dur khih da kaba suspend mardor ïa utei u pulit. La ong ba ha kane ka jingjia lai ngut ki briew ki la mynsaw bad ki la shah sumar ha Jayprabha Medanta Hospital ha Patna, ba la ïoh jingtip ba mynta ki la kham khlaiñ. Napdeng kine ki lai ngut ba mynsaw, uwei u dei u khynnah 15 snem u Mohammad Arif, uba la ngat ha ka jingshah siat ha ka por ba u dang thmu ban leit phai ïing hadien ba u la khang ïa ka dukan, bad u kuli u la leit dei ha u ryndang jong u, la ong kiba ha ïing. Ki doktor ki la ïoh ban sei noh ïa u kuli bad mynta u la kham khlaiñ, la ong ki khubor. U nongïalam ka liang pyrshah hapoh ïing dorbar thaw aiñ ka Bihar u Tejashwi Yadav u la dawa ba dei ban pynshitom ïa une u pulit. Kumjuh ruh u Rahul Gandhi uba dei u nongïalam ka liang pyrshah ha Lok Sabha u la rah ïa kane ka mat bad ong ba ka rukom ka long kumjuh ha man la ki jaka da kaba kdew sha ka jingpyndonkam ïa ki suloi pellet ha Delhi pyrshah ïa ki samla pule kiba ïakhih bad ki AK-47 ha Bihar. Ki heh pulit ki la pynpaw ba ka jingpynneh pynsah ïa ka shongsuk shongsaiñ ka dei ka kamram ba kongsan jong ka kynhun bad ba ïa kano kano ka jingpynkheiñ ïa ki rukom treikam ba la buh la shim khia bha. Ki la bynrap ba la sdang ïa ki jingtohkit kaba bniah bad yn sa pynbeit ïa ki kam kiba kham bniah katkum ki jinglap jong ka jingtohkit. Ka jingtohkit la khmih lynti ba kan pynthikna la ka jingpyndonkam ïa katei ka suloi ka ïahap ne em bad ki kyndon jong ki pulit bad la ka donkam ne em ban pynshitom ïa ki. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.